Nikol ning syap nga penpau ka jing sungo yo blay tra kanrat ha ka ni ka por bat khamtam ha ka ni ka yom jong ka ni ka Christmas. Penpau ka jing sungo na marwa blay ai kerpangi ya ka ni ka por ka bau pha yalo jong khon ba marwai sa ka ni ka parthai. Bandap jing kemen mangi. Panginyo ya ka jing kemen hakum ka ni ka por ka ni ka yom Christmas. Nga ai ko blay Christmas basuk bat bakmen. Ya pi baro iwe kinong shnong jong ka Maukrowat constituency jong ka Southwest Casils district jong Pajba ha ka Jelai Barkawai bat khamtam ya kitu baro ki bangit ki balong ki khon Kristan ngej bakani ka Christmas kan ai jing suk kan ai jing kemen bat khamtam kanlong kapor jong ki jing isnai na kabanta jungi paro ikon benrio ai kublai ru na kabanta kani kasnam arajar afusan nangait bang sunam batmai ulong sunam jong ka jing suk jong ka jing man bat khamtam sunam jong ka jing dap karhai kilong ying long sam bat ke bang yo mat ya ka jing susi ka jing sniu honi sunam arajar afusau ingat par honi sunam arajar afusan ngin yo mat satang kijing sobat kijing keman bat kijing dap jing biang ha kilong yin kilong sam kijungi perpau ya kijing sungu ri ublay na kabanta kani ka snam baro si snam balo ai ngi sibon kijing kerku para padang kijing padang kijing janjar padang kijing susi ki bang yo mat hala kijong kilong yin long sam hanre ublay pat la kerku lakerdo ya kijing imjungi sungu yo blay na kabanta tani bat nga sungu banong ba nangit ba baro gini umat ya kani ka jengker ku ka ba blay bat khamtam unang ya kerkuru ha kisnam kipor ka banong umat ku blay ya pi baro